Tang na ki hynriew sien ba ka ri Croatia ka ïoh rung sha ka FIFA World Cup, ka la jop ïa ka kyrdan kaba lai haduh ar sien, rah ïa ka kyrdan kaba ar ha ka samoi jong u snem 2018. Khublei phi baroh ki parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Ka ri Croatia ka la pynthikna ba ka ïoh rah ïa ka kyrdan kaba lai ha ka FIFA World Cup hadien ba ka lah ban pynrem ïa ka Morocco da 2-1 gol. U snem ba nyngkong ba ka ri Croatia ka jop ïa ka kyrdan kaba lai dei ha u snem ba nyngkong duh ba ka ïoh rung sha ka FIFA World Cup, kata dei ha u snem 1998. Hynrei ha u 2002 ka lynti ïa jingka ka kut na ka group stage, kumjuh ha u 2006. Katba ha u 2010 ka khlem lah ban ïoh rung. Katba ha u 2014 ka lynti ïa jingka ka kut biang ha ka group stage. Hynrei ha u 2018 ka la wan haduh ka kyrdan kaba ar. Katba mynta ka samoi ka la rah biang ïa ka kyrdan kaba lai. Haba phai sha ka jingjop ka Croatia mynne mynmiet ïa ka Morocco dei lyngba ka kol ba la thep da u rangbah dien jong ka u Josko Gvardiol dang ha ka minit kaba 7. Hynrei tang hadien 2 minit ka Morocco ruh ka la lah ban pynphai ïa kane lyngba u Achraf Dari uba dei hi u rangbah dien. Hynrei ka kol ka jingjop na ka bynta ka ri Croatia ka la poi ha shuwa ban wai artat ka kylla kaba nyngkong lyngba u Mislav Orsic. Lyngba kane ka shi kol ka Croatia ka la jop ïa ka Morocco. Haba wan kyrteng ha ka kylla kaba ar na ka liang ka Morocco ka la leh katba lah ban pynphai ïa kane ka bol. Hynrei ïa ki kabu ba la ïoh ruh la lah ban pyllait da u rangbah kol ka Croatia. Da kane ka namrem ka Morocco kan bat ïa ka kyrdan kaba saw ha ka FIFA World Cup. Hynrei ka dei ka ri kaba nyngkong ruh napoh dewbah Afrika ban poi sha kane ka kyrdan. Te paralok tang kine ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.